Kublay na Girasole, Sardinia. Kublay baba bentang nga doon na haduryo. Ngawan ba't perro juga? Ay mo sa nobena. Mentay kasni, nginyi kawai ka Easter berkiper log Italian. Ngale nga snack ni ka ravioli. Ki umjer hau plang dang step ki pernai ngaru na ying jelang ngan lejwat mau lenai. Kisya la kitar halenti ka bajengai nganja na ying jar bat slem ngan wan pai. Kakhana jong ka jing im ka bala pelong hadin bakan snow tenan kadai hadin ka jing sya thar sya bat ka jingai lenti ha ki saw kun ro ki bakim bat ki mau jam ki barit ki bala ban peniaso sya ka perthai bayar. Kane la pelong ya kakhana jong no ri jong no bakan long ka bas snow tenan. Iway na ilong kumi kasi, ibala siyong lasa syabar na kari kasi, lasa paus nem tam menta, bat ya menta ila siyong lasa ha London. Ini ilong kumi ibala tip kerteng ipen hun mon buksan. Kat kum ka jingyo ban lum jing tip, bat ya keren leng ba da ka video call, ipen hun mon buksan, idai ikun swet, lakaya i ha kashnong light reng au, is Kasihil district. Kia don san ngut sipara, sa ngut kidai ki kentai, bat iway idai shenrang. Kat kum ka jingya thu jong ikong penhun bama i idei khun khadu bat barok ki men jong i ila khlat no na kani slap perthai ha ka jinglong khun suet bagi kmi ki pa kila i no shadin yaki iwai nei men jong i men ha ka bai dang don ha kani slap perthai ila lejbu no ya i sha sein miris convent lai mkhra shillong bat ila sa lais nem hangtei da ka jingya lam lenti ublei lengba da ki sister ki bala pait la sumaria i ha ka jakari khun suet Iklim dala ban pendep ya ka kelas 3 ufada ubala tip keteng Unicola Tuluji ubadai na po Sardinia Itali bad ubala trei hapo sor Shillong badai ha ka santarik ujemang khat khandai spa prapuai ula yalam no ya isha Itali bad house nem khat khandai spa khandai puar jong naitung ilami no na kategori bad ila leisa no sha United Kingdom hapo kanong ba London badai ha kitai gisnem terter bakalas dang ka jingki kenrau hai bad ila trei rukum kanong peit khunlung ha kategori badru ban sha hikaya lede kumno ban nang ban keren pareng ha kategori nga kerteng try juga dai penhumun busan nga ka ladringau hadin baila yap la klat ime juga i men juga ibu nga hasin miris konven la jumkra shlong di hadin laisnem siteng banga syong hasin miris udah nuwi padar ba na Sardinia labun kisnem ba o trai hari jungi padar Nicola Turuji ti uyirap ye katuka mem ban uyirap ban simti yenga uyilami nga sa Sardinia hau santarik ngami na simiris santarik parengat Prapoy. Syajar kena sebab prapoy. Oh, kamut pimi na silong. Pimi na silong. Ngami na sinong na ladringyo bena house nem nyopopra. Kumno ngatip bo na yun nyopopra. Hadin benga nglanang ban tho ban tip ketina jong di ngatip ba adai o syajar kena sepat nyopopra bangami na nasional na jong kenai puar ngami na Sardinia nasional barit jangan nong try baar juga Ilbono Sardinia ban poisha London ketukin bangas ngulengok ya lede habang ampadep ka kelas 3 ro house number ngami ngadang nang ketin kasi ngamtip kumno ngamtip ngadang nang banto ngadang nang ban kren kasurtik ngamdon ka aksen mo kajing kali kami bakumno idangla ban kren kasi lani banang banto kasi hooj ila lengok yala deru penban kawai kabala ban yarap ya i ila ong baufada Nicola Tuluji ula ai kawai na ka kaset jong wai no nong ruai kasi urana khar kongor kumta leng bada ka jingyai ngap jong i ka baman lakas ngi ya ka te ka jingruai ka yarap ya i ban om pendam no ya ki jingket mau ya ki kentin kasi bat ban keren kasi ngas ngulengok ya lede kawai ngatrai bengadang nang ban keren kenen jong namar ba upadar Tuluji adin bena poi Sardinia u ai nga kawai ka kaset ka jingruai jong u rana khar kongor haj sultanan te mun kisi ngas ngap ka jingruai jong u
Ngadang sengap. Kawai bangan ong hog ipi, katu kamem kabasimti yenga, kam kwa bangan kakwa bangan kletno kakte na jong, kakwa bangan om tip ayesu spangadu sura jong. Renga padengong ngadai kanong kasi, nga menta ngadai kanong Italian, ngam kwa ban kakte na jong. Hindi manuro manumuro ban onginga ban kletno kadusur berketen lejong nga song hari kasi lejong tang nyusnem ti nga song hakon ben ngam tip iya pangkadusur nga nang nakiwi parki kena mo namar kiwi bun ki kena konswet sis pangut tang ba kawai baki sesar ki hikai ngi beromo ki konswet bangimday ban klet ya kakti na jong dalay ti gitu banga kan mau ka dusur jongi tang ba ka jim sane sa Italy ka per namar ba sa Italy ngilong ni buram bahaya ki ya kikimig pa ni ya it kilya ni ya kren ni ya tu kana ni let duriaw lang sane sa London pa de ka jingim ka per namar babun pelat ki beriu na baro ka pertai seni kitemen ki yap maroi nga ngam itu bun ngam don ki perlop sini ka jing ilayatu hakapor ba idang don hasa dinia Itali hakapor ba idang dap khat news nem ka karta hakabaka mem ka bala shimti ya i kala ino ya i bat ka jing namar ka jinglong marwei bat sngaw marwei ka bakum ka khun swed penban ka jing slur ka bakum ka kantai kristan kala ya khun persya badru da ka bai ong ngadei ka khun swet ka baslur ka bakwa ruban pen urlong ya ki jing pos new ka jing kadai ba ngadei marwai ngam don syuk manunu ka namar ba ngamla ban yakin du ki perlop ban yakin du bat ki beriu namar kim kwa di sini kadai ke pertai ba marwai ingder ku ba ublay uay nga day kanay ba nga day ka kasi pa ka ngalong ka basulur ba ngalabun ngalayo bun ki jinjar hakan ke pertai nagpor ba nga nas meris pangapoy sa Sardinia banguan sini marwai perkat si nga dona kitu kipor nga try kat news nem ba nga ino katu ka kamem ha Sardinia umdan manuru banyirap nga ngayo kajing tray maroi tinggal seprang namar ngong ngai ka konswet ngadai benlong ka baslur habalayo ban kli baka kajing tmu ka jongpi bat ka thong ka jongpi ka jubab ka balami nai kong penhun onda habashwa baka sngi jonga konsep niklat no na ka sla pertai ngakwa ban phai no shala ka jongkari bat ban chna ya ka wei na ka ying ka bahe bha ban priang ban ri ya ki babun ngut ki khna ki bade ki khun swet lani ki khna ki badon kam ka jingyaram ngakwa hakwai ka sngi nga doi nga karpat yublai bunira binga bangni yorlat ban lit phai sitai ban hikai kini ban sumar skere ki konswat entang ki weki konswat ya baro ki kena ki badon kam ka jingirap jenga tambala de blay mirap inga padingan ngan lek kumno kon nyamla benle tamaketu ka jing kwa jenga baswa bangan klatno nagani ka pertai ngakwa ban phai no shari la jong ban play ka weki ka yen bahe ban sumar skere kini ki khun bapli ki badon kam ka jingirap ki badon marwai ki ba konswat ki baduk barang ni kawai na ka ba ikong penhun mon ikam ban teng kalong ha ka ba yadai bat ka jingklet no ya ka dustur khasi lan ya ka tin khasi ikong penhun mon ilayai kentu ya ki khasi baki david ban penun kam thikna ya la ka jong ka tin la jong namar ila ong balada yap ka tin ka yap ka jai pen riu kumta ila ban teng bangim dai ban klet ya la ka jong ka tin bat ila pen pau ba bunsin ba ijudan hakinu ki program ba pher iju phong da ka jansem ki dhara ban ken mau tempang ya la ka jong ka tenrai wala da imsem la don hari khasi ngadai ben buram ka tin jong ngadai khasi paka ngadai ban keren ka tin jong hot habang ngidan ni ki meeting kasi northeast meeting ngipong ka jansem ngipong ka dhara ngipong ka jingpong le jong
tambah ki beri Janeiro ki kasih Janeiro ki keren daga pareng ketu ke pen ngas pusi hado ata balai kim ku ban keren ketin jong ni dai ki kasih hakoi ke por lada ki ki lai biang kum tu ke ketin jong kan sayap no kan sayap no hai yap ki beri Ngi dai ban hikai ngaku bagi ki para kasih be junga bagian hikai ki khon la jong ban klet ke ketin la jong ban klet ai ngi dai ban nang ban ngi dai ban klet ka dusur jong ke ketin la jong kari la jong ikong penhun ila kan tho ru khandiat da ka bai ilayo ileng ba kilat pathai kubor na po kari khasi jongi bakalami ke jingsya penyap ki hybrid kala nang kiu hapo ke jala ke jongi ila penrem jur ya kane bad ila bu ru ka jingkeli babalai ban shu penyap benya ki mensim ki balui ki badang dei tangki angel ila pen pau ru ya ke jing susi jur halor kane ngan ngas kusi sija ngapang nut namar balai ngayu kini ki YouTube ki kubor bagi penyap ki knarit Sini ki nak rakum tu. Hot ki penyap ki kamtam ki kentai ki samla re ki knaret ki penyap re. Tibalai setai pada seri jungi ki penyap ki knaret. Barai. Kila iu kitu ki knaret. Kimlai era. Bapli. Kide ki angel ki bakoi ki kun wajulet sana ro. Kide ban sumar buram ilade. Namar balai ka jing hikai banengkong kadai hayang kabaar kadai high school kabalai ke debat ki wai kinong ki wai pergi balai chane stay sha ying mane lane sha ila yathu shishuru ba ka jingai kristan kalong ka bakhim bha bat bunsin la da pelong ka jing shakri blai halinti sinking ki pulit kelajuan kemno kuman syukurau hang ne ba ikong penhun mon bu san idei na kabalang katolik bat shishuru ila jukan mau tempang ya ki jaka ba itnat hari khasi bat ila jukan mau ru ya ka bos ki masi ki lum ki wa ki ba itnat bat ru im juklet ban duai na ka benta ki briu ki basong ki basa apo kari khasi im kristan sene menta kane ka England kena bun ki Muslim. Ni ki Kristen Catholic. Lani ki wei pergi Kristen ingin masuk banduai. Halinti ki pulit kin sakem yangi. Kila ban lek kiai ki bagi kuat. Aduh ketemu. Ya. Kacing sekali jonga ngadai ka Kristen ngadai Catholic. Ngamtiang dah. Ngamtiang. Habang ayu ka ing mani Catholic ing mani kamari serti ngalai baca tu apa ko nasi mekoi amen ngamting lah ila pa penyap inga ngamting ngamting namar tang ublai unsa irap inga unsa ribat sumar sukaringa sutenat kata ya namar kiai bangangai ngangai bet ngamting ngamting ngadon pun ki perlok Muslim tang ba ngayat kelenti junga ki yat kelenti junga tama wat pen tut kaniam junga wat pen tut ini wat inga ban ngan ho namar ngasong hasnong tang kendiat por tama gitu ki por ngaso kunja gitu ki umdun kali ngaju umare hasurok la tengah iga kawai ke kali ki masi ki blang ngaju pet ki masi ki blang ro ya kan negeri mau ki perbadang ngarit nyeku kita kena ngada kena oh ngate ngala yo bon ki jingjar bon ke jingim jinga shayo kamlong ke pasuk ngala bon la yo bon ki jingjar tang ba nga pa de ngalebet sabar sa nga slurbet nam kan mawre kun bejinga kato rikasi nga ejapa
Din paling. Ngap. Chicken mau ya, baik chicken mau ya kipor. Ki bangi dan ya donan. Bon gitu ki jingwan. Kumne shano shate. Ai kun bet, ai no ipisa sao. Shimno ipisai bai kau. Pilek kumne tik pakan rat bat pingan shong ringkat. This is si mentang ngan ai ku boleh biak. Ku boleh si bonet. Thôi. Okay. Okay. And ong ki para jungi para kasi jungi ban ong pelat kita ni jom. Thôi. Kita suruh jom. Dah lalu. Kali ni thôi. Lada ki respat lada ki duk ki la hek la san ceri wai kim tere ban kentat gari le jom. Kade. Kita suruh jom kim tere ban kentat dah lalu. Okay. Kublai baba bentang adona ha duriau. Ngawan bat perro juga. Ngempat jingi na marga kadang ja. Kublai men step. Hybrid Mr. Batip. Kublai men step. Na arbatax. Mentaga sngi minye kawai ka Easter berarti perlu Italian. Ngale snaga ni ka Arabio ni. Hemos sanno bene. Dimmi quando sei pronta. Kublai na Girasole, Sardinia. Mintang dan ha duriau ngan adab jingi. Dan sungkai kendiat ban kamyong susu.